Kajing Shakri lengba ka kam nos hapo ki hospital kadai ka ba amla ban len ba kadai ka wei na kijing Shakri ka ba hapan ai jing ro bat ka ne lala ban saki kum ha ki artali ki snam bala one and shop ka Khlem COVID-19 lala ban yo I ba ki trade ka mensim jong ka jing sosen ai ban ai ka jing sumar ya ki ba yo pang dang ha ka arpoi tarik unok pra araja arpulai wat ka Sorkar jela ha ka jing klik ka menteri Sorkar ka badai pet yakni ka tanan ban lom ya ka jing alang ban yakran ka ban long kum ka jing pan kre halor ka Khlem COVID ka badan ka jing kio ha ki babon ki jela jong ka ri India henry ka dan pat ka khubor ka baya day bat ki nos ki betrai kum ki contractual ha ki hospital Sorkar ka bala ban ong ka long ka jing le ben nomor ka jing bom Siew Tulop wat hakum ka ni ka por ba ka perthai barok wai ka lekman Christmas da ka baya bam shi yeng shi sambat ru ban ya thiet pet kini kinos contractual kidai ki badang su sedang bantraya ka kam menta dang hau benai nai wing arja arpulai pat ki don koma arspa prapu prangut batla thung yaki habaro ko ka jalla nadu ki CHC ki PHC bat ki sub center kanthop nadu ka Memhans TB hospital hadian balada pan court interview lingba ka office jongka Directorate of Health Services DHS hau benai risau arja arpulai kat kum ka jing yok lom khubor jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar light no ki nos ki batrai kum ki contractual basis ki wei pat ki batrai kum ki 3F ki la dapan yo ya ka Tulop la yo jing tep bakini ki kam jong kini ki nos ki batrai kum ki contractual basis kan khia ba ha kan ka por namar ki nos ki ba shot thung pura ha ka kam ki ba bon na ki la shim shuti bat kumta ki bor ki ba lor ki la ben set ya ka kam ha ki na ka banta ban Shakri ya ki pat ba ki ba pang ki ba shitom bat ru ya ki ba thia pang ha ki hospital habala persang man phone ya ki he officer ka DHS shamla yo pan yakran yano ru namar ka jingdon ka shuti batru ki ba bon na ki number kim ring satya haba persang man phone henry ka ni ka jing bom Siew Tulop jong ka Sorkar kat kum ka jing tip ka bla yo kala pen mong bhai ki ni ki nos namar ki ba bon ki la hab ban chu shem da ka ram bat ki ba yo ram bat ki bam yo ram ki hab ban chu hun ban trei bet ya ka kam